Kinlong yaram jong kisan seng ki bakan thup ya ke HYC, HANM, CORP, EJNC bat GSM menda kasngi ka khat tarik unai wing kilawan ban bu da kador khas syau menteri rang ma ka jela bat usumbut menteri rang ma ban kintu bak sarkar kade ban pendek ya ki kendon lani SOP banyo ya ka prospecting license lani ka mining lease na ka benta banti duyong ha ka jela habakran bagilap thai khubor na kaliang unong yalam ka HYC uba rubat jun khajaran ulaong maka jingdawa na ka sarkar kalong ban penkala ya ka kendon kabakadau bakibriu ki bakwa banyo license na ka benta banti duyong kili bandon ya ka jaka ka basis pa hektar kumju kini kisan seng kilabu ka jingken turu ban penbha ya ka kendon ka ba ailat banyo benta lang ya ki barjela ha ka kamti duyong batang da ka basoy agreement ba kita jaka ulaong ru ba ka jingpha penkala ya ka kendon ka bakadau bandon sispa hektar kalong ba utra jela umdon jaka ban he kat kum kini ki kendon bat kanwan ra jing ya kita jela ula ban rap ru ba ka kendon ka ban ailat ya ki barjela banyo benta ha ka kamti duyong kalong ka persya ya ka customary lan tinia system bat Camiglia Transfer of Land Regulation Act uba khajaran ula kro ba kani ka kendon lan ni SOP balapan kriat dak sarkar jela na ka benta ban ai license ya ki bakwa ban ti duyong kalong ka bala sina kerpang tang na ka benta ki high level ila bu ia ka demand ke jongi hau chief minister bat kumju ru sha deputy chief minister ya ka ban penbet bat penkala ya ka SOP lan ta ka standard of operating procedure hakabri bat ke jing ai ya ki license nanta u doyong haka jela ka jongi ka sarkar apo ka jingalam jong ka NPP haka santri unai mach arjar we ka penmi ya kani ka SOP notification hang gazette but katum kani ka SOP ki wanra e ta kendon ki batai e ta ki kendon ye ki jingdon kam ki ba ki nong apply ki di don penbiang haswa ban yo ya kata ka mining license ki don shipun ba ki kendon ke ba ki labu agani ka notification ka beri ka office memorandum but ki don artli ki mat ya ki ba na kalen jongi ki santri ki sen ni sngo ba ki dei ki ba kata adu kata ya ka ri ba ka jadru bat kumju uru ya ki nong song snong jong ka beri ni ba ka jalan khilahi berakawai habang ni pensiong nong rim ya kan ni ka SOP ke bagi dan ni nomla banlen ba ni habat ong ba kan ni ke SOP kadai kabalasna da ki ta ki high level na benta ki high level bat jong ki high level boleh ngong phi ba kan ni ke SOP kadai by for and off the high level ki beru ki ba apply ki habandan ke jaka ke ba om duna ya ka chispa hektar ti sispa hektar ngila de busung thu kala de ka jaka ka bahe ka bayar but kani kalau bu jinge ye shibun ba ki breu ki bala imja na kani ka kam ti doyong na ka pos ka po don ki breu ki ba kwa ban apply ye ki license ki don ka khndo hnrei namar ba ki don ya kani ka khndo ka ba poi hadu sispa hektar ka penlong ye ki banomla shu ban apply ya kani ka prospecting license ti pisung tho monu bala bandan khndo hadu sispa hektar kemut tang katu ka ningut haga jalan lei beroi kabomut bakani ka SOP kadi nanta ki high level lasna da ki high level na menta jong high level bat kumbakalong ya kani SOP menta la kan trai tan ki high level ti kani ka SOP menta ni kongdu ka ga jingkta ni kongdu kolong ba ka pendu no ya kitu ki breu ki bala imja na kani ka kam du doyong pros kawanra menta ya ka disparity lan ga jing apher ya ka yo kot ka baar kalong ba kani ka SOP ka elat no satang ye ki he spa bat ki company he pa banwan le ya kani ka business doyong hakan jala ka jongi ya ka bangi la ya le ya kani ka kam lasan lamba de ki breu ki jongi bat khadu e kalong ba kan wanra ya taka jing ya pher haka jing yo benta ya ka spa ho haki liang baro ngene ke SOP la sha ya unu breu ula bandi bukhar ula bandi company ne manu ban suyate tang ka agreement bat kita ki try jaka bat saya chakmat ya ka ta ka jing apply license kabomut bau de kharanta ula banate agreement bat unu badai u tribal badan kendo bat ula yo ban yo ya ta ka prospecting license dan mining license kabomut bangin ayat ngin allow mentaya ki non tribal ban step in haka
haka cool business ya ke baborok si kata kim semlayu olat nama beli ke don ke protection jong ka lang ak ke jongi Henry kat kum kini ke rule menta ke ong ba la sha no ban sute agreement ka bumut ke ai bajia ka bumut ke long ba nang kong tu kina tribal kin sayo alat ya kaban ya kini lang ya ne kam but ka ba arpat long la long bangi legalize no directly ya ka benemi haka cool trip beli ka benemi kenom sha ban ya le business u tribal ban non tribal ka prohibit re menta lengba kan ne kamu indirectly ni legalize ya ka benemi te komut kan ni ka sarkar menta nolor bakawan ra ya ka high level policy kayle aru ban ra sai ki khar ban step in haka business but ka legalize what ya ka benemi transaction ya ka ba ki an haka jalan makhlia kila khang persya ya kane kam thì nó liên jong ni ki central kisen kuma ong ka HYC ke HNM ka COP ka EGNC GSM ni la dawa na sarkar badi ban wen year to agreement but ngidi ban sha tang ye ki tribal bekinete agreement para tribal kata ka di ban kong but ka baar kolong di ban wen no year to ka shispa hektar la da ka central government ka sha tang saw hektar ke cakaban apply ye prospecting license te beli pat ni mangi haban wan ra ya ta spa hektar no beli kumbang ong ki ka jinglong jingman jo ka khando rung imdan hiru ban nolo kata pat kan wan ra tang ye ka jingyo spa ka to ka ningot ki he spa bat jong ki riushimet